la yo kifan jong ka Real Madrid ban rakhe saho namar ba ka Barcelona kala do bandrong chaka final jong ka Champions League ngi pedang singaw ba pi baro ki paralok ki baju i baju kersha ne ka channel nakapor shikapor ka jeng kerpat ki paralok la de pempat deban subscribe singaw ba ban ai jeng kersha ne ka channel kana ba pen yo ki video ki baman la ka ski ngatharai ka ne kalong ka basisha hadin bakalantiya jong ka Real Madrid kala kot no tang na ka quarter final nakane ka Champions League kinong kershan jongka kilap kami lenti kemang balano kane ka sngi kan poi hakaba ka jing angnot bat ka jing trang jongki baka Barcelona makaro kan kurno nakane ka Champions League kumta menta ka step chitang senya jongka hanyau tarik menta ubnai ka jing angnot jongki kala urlong shisha hakaba de hakane ken ka jing elakai ka Barcelona kala dono bandrong cika final bat kala habang songjai no nakane ka Champions League ka Barcelona haden ka jing akun ka bajuat bat ka baya khat bha hadu kata la banong de ka sat ka lado no bandrong cika final na leyeng jong ke Inter Milan hakane ka jinga lakai menta ka step jong ka second leg la banong baka Barcelona de baga khlamyo ban thap kol tam haka jinga lakai first leg halayeng jong ka de na ka neken ka daw baka lado no bandrong cika final namar haka jinga lakai second leg ro ka Inter Milan haden ka jinga kun ka bajuat bat ka baya khat bha hadu kata kaleo no bandrong cika final ha bapai chikane ke jinga lakai ke Inter Milan halayeng jongka hado basdang hado bandakot ke jinga lakai jongka kala ka banengkong i kumba kan sayo bandrung sukno chika final hakaba de hapo jongka ne ke 90% minit kala jon tengah ya ka Barcelona bat kala yo ro bantap hado arteliki gol hakaba yakene ke arteliki gol jongka layo bantap lengba urang ya lakai ubakan sai tam jongka kata Lautaro Martinez hakemedet ka ba arthway bots ka gol jong ukal han noklu hakemedet ka basa pesan ka bawan lengba ke penalti hanre haka jinga lakai jong ka kala ka baar ka Barcelona kam syamla ailat ya ke Inter Milan bahkan yo bandrung sukno ceka final haka ba kala sedang banyon tengek ya ka badai hakemedet ka besan pusau ka leo ban penpai cikol lengba ukrasha badai hakemedet ka bahan repau ka Barcelona ka leo ban tap kol pen yakai hakane ka jinga lakai lengba udani almo ka bala penlong ya ke nong kershan jong ka Barcelona baken risa bat sang shit biang sa chisen kumta haden kane ka jinga lakai kalong ka ba itnat ba hakaba baro arteliki kenon kidon ya ka juk katong kata banyo biang ban tap gol kumta de hakemenet ka ba prapeu hnyau ka Barcelona kala tam shakamat lingba ka gol ka bala tap de urafenha satang da kiminit baka jinga lakai kan sapoino shikabakot hakaba kinong kershan jong ka Barcelona kila ready lepa ban shot kaman hakane ka jinga lakai namar baka Barcelona kala tam ya ke Inter Milan penban kumbala the umpaja hakading ka badang remba hakaba de hakemedet ka ba khandai pe plus lai ke Inter Milan kaleo ban penpa ya kan ka gol lingba u asarbi kane kan ka bala penyo mersen shibon ya ke Inter Milan namar bat hatimer jeng karero setang bakan kelonno kadang lak ban khli nangta sekawero bakadai halayeng jongka kumta ya kane ka jinga lakai laha ban ra eka da ke extra time ban rai mano ban yorung ceka final badai hang neken bakai Inter Milan kan sala ban penlem ya ka Barcelona hakaba de hakemedet ka ba khandai peu khandai ufrate si ulayo ban tap ye ko gol penjob na ka banta ka Inter Milan hakaba ka Barcelona kala syaram hakamat jong ka Inter Milan hadu da saw lalai teli ki gol bat ka Inter Milan kaleo ban rungno ceka final jong ka Champions League de ka balak ban penlem haka gol akerket ya ka Barcelona hadu da hanyau la hendruk teli ki gol ka Barcelona ka jingtrang jongka banyo quarterable menta ka ayom kala kono hadin bakalanti ya jongka kala kono hakane ka Champions League dang haka semi final kublai shibon ya pi barok ki paralop ki bajus ngotanan ban pa ya ki video hakane ka channel ngin sken dopat haka we ke video kublai shibon